Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Chairman jongka Meghalaya State Planning Board, uba Lambor Malngyang, ubalang ru UMLA jongka Nongkrem Constituency, haka arpo arterek mentau nailar arajar arpo. Ulalum lang yaki officer jongka tenat veterinary, bat yaki officer jongka tenat cooperative, ban nyakran nyatai halor kumno, ban itu no yaki self-help group, kibala register, naka benta bakinyo bentalang, naka peggery mission jongka Sarkar Jilla. Habakran hakinang patai kubor hadian balawai ke Jingalang, uba Lambor Malngyang, ulai itu bahakani ke Jingalang kaladan ke Jingather, kebabnya ban itu yaki self-help group, ki bampat register, kerteng, bat ke Sarkar kenang bakinyo bentalang, ya ka peggery mission. Uba Lambor Malngyang ulai tu ru bakidan bonteli ki self-help group. Haka baki kenhon kidan kam ya ke Jingira Pisa, ban pencelur da ka barisnyang kenang bakanlong kalat aikam ajam, bat bakin yang halaki jongki kijat, da ka bayarap markeliang paradekot. Ti kajing khot jonga kalong shibanta ban yo ban ya kriu jingmut ha kanu kalunti bang ingin namar ka banin kong kalong ba katkum kajing sutho jonga ban ya ka bang apet iki guidelines katu shai ka ba kani ka jingarap kanet shiki registered society te habang apet iki ta ki registered society kilong barogoy ka state kilong kuma aspa pra te bat kapisa ka ba government ka yo ka total fund allocation kalong aspa arko crore points and po yaga ba an pantry kam ki face ki ba phe kanwan ka first year ka disbursement yaga first year kalong kumba sanpo ar crore nam ta kan gisnem ga bamda ngalakhot yaki katu kan netli ki NGOs nanta ki self-help group nanti ki seng bapel ki ba kwa banyang hela ki kijat na jong tingna yo banyathir hanga ka ba kaphang ka bide bat ka jing panpau juki ba yakine yakane ka project naibi tangi shi tu ki cooperative societies registered societies te kane kawanra ka jing ka bakhra namar ba laki aspa teliru ki beladan lupa apo ka jela jungi kita ki registered societies la kumno kamot 50% naki kamot kimtre kamshu kamot kumta apo sispa la ni sispa tam ki societies registered societies te ngaso banong ba lamba jong kane ka jing long jong kane ka prathai ka maryang ya ka ba katip shai ka don kane ka pandemic ka ba shakai ba ka don sa ka lockdown te kani ngaso ba ngidon kamru ban ailat ban extension show ya kani ka scheme amtang shiki registered societies hanrai ban ailat lem yaki self help group namar ba kini kitrai kiyang hilijat jong dakaba ki form ki members but bun teli kabang issue atang hapo ka consultancy jong ba the ki totally ki self help group ki ba registered ki tresitam ki ri gisnyang ki ri gisir te haba commission kade namta ka piggery mission te ngaso ba ngaru ngapan paw mane bala kumno don kam ban extend lem ya kane ka jo ka financial support siya ki self help group ki don hapo kane ka jalla ka jungi khnang ba kanlong gawai nagbanta kalat ay kam ay jam kalat ka ba kinla banyeng halagi gijat te habang ipet ya ka rukom mang ya kani ka disbursement part 40% kani ka subsidy 100% kani ka loan component te ngaso ba i loan component ilong ibadet hadu takta namar ngai i ka jung trestom jung ki khon samla jungi hagni ki por ki bamanta ki prasyang banyang halagi kijat na jong ki prasyang banle iki kam bubha namar ladang im encourage kum kini gikam banong banyawa kam sarkar kulong bae hadu utata today namagata nga ngapensko mane bala kumno kin include lang no ya ki self help group ba kinyo lang ya kanika benefit te kendang worked out na kaliang jong department ba kajing tho na kaliang jongar kan sa ya no hagini gisngi bala kumno
can change kato kani ki guidelines na banta ban aina me kani ka benefit se ki babon phi lamba jong kani lada phila ban extend se ki self help group kamut kan encourage ye ki weiru ki khon samla ba kinwan chakmat ban sing ye ki self help group ban ya chakmat ban trei ka kam ba kinyang hal ki jat ba kinum depend hanuno kamut self employment kita kati gawai ka banta ka ba mga pen permanent ba mga pensya kita ba lakumno ngikwa ba kani kan day ban urlong ha kani ka ba ka first phase ka ba kin plat kani ka san kwa crore kita ki point ki mat ki ba kren but ki NGOs ki ba wan mane kila sultanat sibun ba ki yoisha ya kani ka jingsim khia ka ba nginya chakmat ban pentikna ban penurlong ban panaila lem ya ki welu bagin dan mata kani ti kita ki mat sikren sibun junga kalong ba kerki kinyo ban ya kendo no ya district officer bode na po ka corporation ba kin ya kendo no marma ba kin pet ki jinong kam jungki but kabarang kami ang ni kalong ba kila din pa ki self help group kula da registered tenga so ba kamdan jinge yaki lada kila sakmat lada kawan lai kani ka benta ka mga I suggestion ba kanwan no lamba jung ki self help group kamu kila lat ban ha banyabun kam lani ban registered biang tila ki kwa ban avail kani ka yakani ka support Mikhala Pregary mission kamut kinbuan ki formalities kin hak niya ki inquiry ki babuan ti kamut kat bandap kani ka disbursement ka kot te kalong kapendu man siya mi gibri jungi te din magata ngindang ya prakhat shwa manta ba ka steps ko banin kong kalong ban include lang igini ban at shu ki clause ban ailat na mi gini number ba registered kamut kidi ki genuine dada kimdei ki registered kamut ngimla ban kidi ki genuine ten rai de lamba ju ki kam ki bang i ngakren khamtam ya ka area ka banga de kum nomikmat bala buan ba ki self help group ki pada penisya ki kam today kita kata mangi kum yung hikmat ngidon kam kan ban encourage ki ban amisi ki ban thau pilat tinti ba kinangla ban continue ya ka mission ka ba maki ki angnot ba kitram ka don kam palat ngasutho ban ya trailang ka don kam ya ki bosh nang ya ka tangim la lat nama ba dai lamba jong bosh nang ka bangin la ban yo shu ya ka jing shania scam te ngaso ban penpang ko leng jonga ba kani ngidon kam ban ai shishu yeki awareness program ki ba prepare namanta jong ki kon samla khamtam gibdan support hain ngandom number ba kumbalong ka situation menta gamut lakhang lut te kadon kam ka department ba kan len bandon kita ki awareness program ki bang organize ban aji ki kai shishu number menta ki shu ang ilon siya kani ka aspa ar procureur tenrai bun ki bam tip kumnungin yan sedungin lai kumnungin yo yakani ka facilities today ta daw ngidon kam shishu ban wanra yaki awareness program hakabide bat ka banta ka ba yadai bat ki khon samla ki bakwa banyeng halagi jat jo big Mikhala Pregary mission kalomit banyo yagado bakhod bandan ka slaughterhouse ngapat ko pan poy sa slaughterhouse nama shuang ikwa ban avail yakani ka jingera banyo shoy kani bat ki jing hikai shishu ki bangindang ai don kami ka training ka ba company ti banyakan halo jong kani ka African swine flu kumbalong mata nga dang puwa man swine flu bangin i shuwa hapo ka jing pekngor jong ki doctor jong ka veterinary kumno kalong bat kai ka report ki bigyan namar ki di expert ki khamtip khamba dangan batay nga ito ka benta kalong masim stom na mga dayu expert bat ito kalan